Balang Presbyterian Nongkhlaw kabahap apo jong ka Nongkhlaw Presbytery hakitan Nongston West Khasi Hills District kalapan kre ya ban pediang ya Jingiaseng Samla Kjp Synod Sepngi kaban long nadu kalaiterik hadu kasanterik ubenai leber arajar arpulai habaya kren bat kilat patai kubor pastor in charge jong ka Balang Reverend GML Mauland udon yagaban ai yaki jingwatha kumni shabaro kinongwan shagani ka Jingiaseng nadu ki pastor kinong kit kam jong ka Jingiaseng Samla Kjp Synod Sepngi ki dukhat ki delegates bat kumjuru yaki paitba kibanwan shagani ka Jingiaseng kibami na shilong kinhaban yad yaka linti shamairang nangta shanong kasend kin salat shakadyang yaka surok kaban mi shalat kse bat nang ta kin salat shakaman nakalat lat kse ban mi shamau katon shamau shong kendo maus nari shaminni maubri jaido mautung kper nong kenjang bat kin sapoy hanong klaw ka jingjngai na shilong kalong kumba prapusan kilometer kibawan nagithain mau kerwat kena banyat ya kelinti kabami na mau kerwat nongston kena banyat limba kerang blang shanong luai shanong klau bat ke jingjngai kalong kuma saupo kilometer kibayat na nongston kena banyat na nongston bat ken kiyo ya kelinti banmi shamau kerwat nang ta kinyat shanong jeli shamau tung keper kenro shanong kenjang bat kin sapoi hanong klau bat ke jingjngai la antat kumbakat lai kilometer ke jingkerpat na kalyang jong ka Balang kalongru ya baro ki pat riunget bat ki parabanget ki banwan syakani ke Jingiaseng haga sniu turai kata ka santrik uleber ar hajar ar pulai bakin sngoba banum kit palat pot lani overload namar baki surok kilong ki berit bat kenang bakan pelat na kino ki jingja ki basngausi ke jingkerpat na kalyang jong ka Balang kalongru ya kitu ki patba ki bawan syakani ke Jingiaseng haga sniu turai ke jaka ban penlong ya kani ke Jingiaseng haga sniu turai kalong kamlong lom bat kumtala kerpat iki bawan syakani ke Jingiaseng makin ra iki jan siang na ke Bynta bakan ke jingbit jingbyang haki jaka syong ki jongki nagaliang jong ka Balang ki pentip ru baki no kino ki bakwa bantip syapang jong ka shnong Nongkhlaw ki la banwat na google da ka baki type Nongkhlaw nyau khandai lai iwe khandai knang bansuk namar ka ni ka shnong Nongkhlaw kamdei ka shnong Nongkhlaw ka bahajan mairang Henry kedai kasnong kabadon hajan nongston bat kumta na kalyang jong ka Balang kapenpau ya ka jing sngongo yu blay u wala don ringkat bat ki kum ka Balang lingba kini ki jing penkre hagaban pediang ya kini ki Jingiaseng Samla Kjp Synod Sepngi kaban long na du ka laiterik hadu ka santrik ubenai leber arajar arpulai ba ngidai bantip kilong ba kitu ki ba wan hakasngiu trai khamtam ki pat ba ikerpat ki ba lakumno kumno kinom yashong khapnia hakikali habaki wan khnang bakin lat na kino ki jingjia ki basmusi kumba ngiu iru haki jingjia ki badangshan haki prestri namar ke jingyashong khapnia kawan ra ke jingjia ka bakum katu ki jingjia bapan susi nangta kalong ru ke jingpan kan mau ba kibawan kin kiar banwan daki trok rei khamtam kinwan daki weipat ki jat kali kadalong kabala bat ru haka juga por ba ban khampoi kloi saka parking ban khamla ru na ka blok kadalong kabala kibawan na shlong kala khamjngai dayat na makarwat wan na kathan mairang ru kinyat na national highway nong stoin bat rung hi nong kasen sama katon kumju nang tak bawan na than makarwat kin subha ban yat bet nak surok makarwat nong stoin hadu kenro kinpoi hanong khlaw Kajing-jingai kalong kumbasau pau kilometer nang tak itu ki bawan na nong stoin
kajengai kumba khatlai kilometer na nong stoin sa Nongkhlaw.